Daga jing iet ni kot sengo bahaya pi syakani ke healing festival arajar arbusan. Ke jaka kan dayang ti hamadan pulo haga madan ke baar ne ke second ground. Katarik kan long nado ke shipau hado ka khat saltrik jong benai September. Ni aware sengo bahaya pi ni ngai apa pi wan daga donut jong ke jinget daga donut jong ke jing kemi lanti pi no mi teli na ke jaka. Ingat try and kerkui pi. Kum tang ni aware pi ini igi dor ke jong pi hagi gisni. Try and kerkui pi. Khubor. Amen. Yero itrai. Ngadap siya daga jingkemen sa isin na kapor Bantei ka bang yopat. Manyakren mansam. Shapi na ka nikaktin ka jong blay. Bat ka ngangit ka nikajingkay nikasngir ka nong jingker kuya pi. Fintip yaki lat kilanti. Fintip yaki rukom banne kumno. Lada fikwa yaki jingker kuya ka jingim ka jong fi. Bat ang nikasngir ka kwa ban wan ra ke ke ji kai ka bayadei bat ka long ying ka long sam kam tam e a ka jing ye shong kha kam tam e a ka jing ye shong kha bat ngai i ke ni sngi ba ki long ying ki long sam ki jot ki pat ki pra Shynrang teng teng mo bun sin mi no la ka yeng yo ba ka wi ka breu pois ka klem pois ka auria pois nan sha ka jing jot jo ka jing im ni ne kran ni ke subject ni ke sngi ba ngai Mga nalong siya ka jingker ku namar ngay jong ni nagapor ba ka family ka the smallest unit of the society. Nani kata ka jeli ka beritam haka imlang ka salang balada ini jeli berit ada ki rempe yeng ki telate balada kini ki pat ki pram ka bamot ka imlang ka salang inaya kren syu. Tadi kita banyakran jat benriu banyakran ya kita ki bakham chite shalor am kam mentoy lada kan ni Nongkhryiem natrai lada kan ni Nongkhryiem na po am kambiang. Tadi kita ngakwa ban kan na ni ka por pang ke shong kha shong man. Ke ka Kamram jong Shynrang ber ke ka Kamram jong ke Kynthei. Tadi kita kan ni ka por ka bamtang ngakwa ban pensyong Nongkhryiem ya kata ka jingkran ke jong na ka ktien ke jong blai ya ka bangangai kan long jingker ku ya pi ki bas ngap ya kani ka ktien ke jong blai nang kong ngakwa ban kren na ka manta ki Shynrang. Ka ktien ke jong blai ka ongkum no habang apule ka ktien ke jong blai ka ongkum ni. Na ka Ephesus ni ka lanong ka basan ni ka dekot ka ba arpon rio ka ongkum ni. Nado arpsan ka ongkum ni. Ki Shynrang tu iet ya la ki tengah kumba ukrisru u iet ya ka balang. Baru la IT no ia ledi na ka benta jongka. Ba unyo pen khot ya ka haba ula sat ya ka daga jing sat ka ka ktien. Ba unda yo ban pen yeng ya ka hakmat aladi ka balang ka badan buram ka bamdon ka batho bria lene ka basti lene ka ka bakum kita hanrei bakan yo long ka bakhot bat ka baklem jing duna mga pulay gini lightly gini khot ang ni ngayi ka dur jong ka long yi ngayi ka dur jong uni ubrio bat gini ka dur jong gani ka brio pihang ni ka babel ka thu shai ka ong ki Shynrang to it ya laki tengah kumba ukristu it ya ka balang ka baning kong ka shong ka shong man em ka dai ba u Shynrang un iet ya laga jong ka tengah. Un iet ya laga jong ka tengah. Bat nga kwa abad ong ifi ka negasngi. Wat num ya shong ka lada pim iet. Lani wat num keli ya nega beriu tang baka baha beriu. Lani tang baka nang ka start lani ka ba ibit ibiang. Wat num keli ya kata ka beriu lada pshu itang kum ta kliak ban shu ong fall in love at the first glance. Ko abang ifi kata ka dega jing syukor. Shwa ba pin kali no pihak banda ti benia. Ni pihak banda snutu la pihak ban itu ya kene ke brio ka dega bakum no. Pi bun sien ki brio ha kata ka kamtam ha kene ke prothe AI mo artificial intelligence ndai tang intelligence ka belong artificial wat ki brio ki long artificial tading ta ka por bayalang ti ibes palat re ondala ya shong te ani ka long si sham ka ksut ting ting nang shuban itru tading ta ka ban ong pi kene ke sngi pi ki rangba brio pi ki Shynrang brio shwa ba pi pin ya shong ba kano no ka brio piaban suutu bakanum day da ke emotion kanum day da tang ka jing snow Henry ka day be am da ka jing pin scam
Kerana kena ke sengi balai bagi long ying ki jat balai ke syong kha syong man kapat ke pra balai kam scam ke dau ke long em ba ka syong kha syong man em la influence bet da ka dog la penyat bet da ka jing snow jong kata ka jabieng lene ka jing snow jong ka jing long dog la shu itnat la ka itnat la shu fall la ka fall in love klem the tip bagani ka briu ka dei shana em ka bo trau la bo ya ka bangangan it ya ka Tading ta kwa ban fi ni ke sngi ke bamanta am lada la akli ya kata ka brio balada la it ya kata ka brio kadai ya am ban it ndai ban it tang ka por badang yalang ndai ban it tru anda fila ya shongkha hoi ukris u it yangi am ka por bangi ngimbit ngimbiang ha ka por bangi nang kenriang ha ka por am bangi ngimlong u it yangi da kata ka jing it ke jong u ngam ong ipi bo pin chu it like it ka brio da kom to hendre ngai aba pi duai pin de sham shi shai da ka brio am pi su to pi it ni ka brio bara vi it pin nang la ban it de finum la ban it ya ka brio am la da kata ka brio am kam de ke jong pi ka babel ka ong ni ki Shynrang to it lagi tengah kum bo kris la it ya ka balang u it hado ka no ul it no ila di na ka banta jong ka kabut no ubri ubanang ban it uba it yang ni kabri am kadak ka bawa hadin ka babut nang tan kata ka kam ka bapaw am kalong bu it no iladi na ka banta jong ka kabumut ban pen biang yang ni kabri ban pen bit yang ni kabri ban pen hon yang ni kabri am ukloi ban it no na dong shadong la ka dai ka spa ka po ni la ka dai parlok ki parajor ni kita ki kam ki jam ni kita ki ki bala banwan ra ka jing thut de haka jing de ke jong phi ba kan ka brio se kam stuna ya kini ki mo ya de ka kam ka ba phi trail se ka kam ka ba kam de ka kam ka ba bet kam de ka kam si sa kata ka ba itna kan ka brio ko ong i no piat kloi ban i no le si phi la don plat si bun ki perlok mo kat badang samla me anda phi la ya shong kha em kita ki perlok ki jong phi Kynthei ki perlok tang ba Kynthei no ki perlok hi bye ne hi fi Tapi kita tam dei show pin shong ba kita ki perlok ni thuk khana mi tang ki perlok ni spend time kita ki perlok ken mau pila yo i ka tengah pia ban it ya ka da ka fi kloi ban it no i kita ki ai ki pi it se pi it ka per sai fi it kita ki ai ki fi dan ki hobby lagi jong ki hobby jong pi se ba ta i ka ni ka brio se ka ba ka ni ka brio kam stna dam fi it no ki hobby ki jong fi na ka ban ta ka ni ka brio Tading ta ka ba bel ko hang ni ki Shynrang to it ki tengah kum bau kris u it ka balang bulu it no ila din na kamta jong ka ken ma bu kris it no wat ka beneng u it no ka beneng tang ban yo yangi u it no ka ket ka jong u it no ka ta ka jinglong blai ka jong ha ka ta ka brom ne jong ka beneng u it no ye ka jing mani jong ki angel leu u it no ki baro tang bo un yo ini namar bu it palat ini udah kendo kita ki baro Mula IT no iladi kababal ka mula IT no iladi na kabanta jong ka. IT da IT shamat bat mensim. Bo unyo ban pen kod ya ka bo site ka da jing site ka ka ktien. Ka bomut Shynrang brio am ude bandan ya ka ktien ka jong blai. Uno Shynrang am lada u ya shong klem ka ktien ka jong blai am. Unom la Bantei ka yin. Unom la ban bet ya ka brio ka jong. Unom la ban le ka ni ka brio la ka ni ka brio ka dei ka snew am kanang snew. La ka ni ka brio ka dei ka berbau kanang berbau shushu. La ka ni ka brio ka dei ka tharai snew kanang tharai shushu. La ka ni ka brio ka dei ka bom ngayam kanang long double shushu. Kanang kata ka donut jong ka andre no brio ubadan ni ka ktien ka jong blai. U Chris ule ayu usat ya ka ni ka brio da ka jing sat ka ka ktien. Tapi entah la pi dei sha wala pediang ni trayam. Pimong ni ka brio ban bot yang kam dei fin bot fi pyong cow bot yang dei nong sai fa pim la ban nong ta ni ka brio ta bot cow shi bot la bot em kani ka brio ka dei ban bot em ndei ya pi ndei ka dei ban bot ya ka ta ka ktien ka ba pi pin sno ka ba ka ta ka ktien de ktien ge jong blai am ban bot ya fi u brio ndei bakan bot ya utrai
balada kan ni ka brio ka bot you try pi site pi ai ni ka ktien ba ka ktien ka site ka pen khut ese ni ka brio ka brio niam ha ni ka brio ka ba it ba ki niam ki kom joka ni pi ai ka ktien ka jong beli ka ktien ka jing sha kat pa pinam pen sngo kat manam pen sngo fite bam ka jing net kawan kom no kawan ka ba yo sngo ba ka ba yo sngo pim la ban pen khut sin pen khut pim la ban site sin site ndai na mar ba pi don pi ai ni ka ktien Pagani ka ktien ka pen khot ya gani ka brio balai ba pikwa ba gani ka brio am kan long presentable hakmat ya ladi in mar filak pediang nutra pikwa ba gani ka brio kan pediang kumno kan pediang kam dei da ka bor kam dei da ka ba shu thom bor kan da ka ba shu berngam bersil am ka dei da ka ktien ka ba pi ai da ka ktien ka jong play ka babel ka ong no abu ai da ka ktien bu unyo ban pen khot ya ka wala sai ka da jing sai kom ktien bon yo ban penyang ya ka hakmat ala di ka balang ka badan buram tapi kwa ba ni ka tengah jong fi kan long ka badan buram em tapi kwa sha ba ni ka tengah ka jong fi kan long ka klem tho bria ka ba klem sti ka ba kom kita hande ba penyo penlong ka ba khot ba klem junan ka dei long ba ka ktien ka jong blai ka ktien ka jong blai tadeng ta laong ba Shynrang de u kli jong tengah kamut tang video klik pinchule klik baro kenal ini ka beriu shim la shim ya ka na kising kejat na kita kislajat jong beriu ba uni beriu long bi klik bukan ka beriu long bi hapo kenal ini ka wai ba ka beriu la shim na ka shing krung na ka krung ka bambut kilong markum jo beriu ba ka beriu kilong markum jo kidon markum jo kamut ba ka ni beriu habaka abo ni brio open IT kumta ulong po no aga brio kam dei kumta ndei ba UI no iki baro bo open po ila di ndei kumta ndei ule ka ta namar ba ni ka brio ka dei ka bo UI ba ka jing it ka long be mar kum jo ni ban it ba ka tiga don strai ne ba ka don skli kan mau Shynrang kan mau pi kirang ba brio ba blai shim la shim ya ka brio na ka slajat na shing slajat jong pi ni da ka ing kjat jong pi na slajat ndei Blay wala shim naga krong ga jong pi. Lawan ni ka brio ko long markum ju equal with you. Tadeng ta kumno pinyo pinyang ni ka brio. Ka kata ka brio ka badan buram ka ba klem thok bria ka ba klem sti ka ba kom kita na mar balai fitip ka jinglong ka ba kin jado am ka brio ndala temen ni ka sti no ndala sti ndakala tolot bor ndakala compliment la da pi buat yang ni ka dor am pin sa thait no kani ka brio ka sagya no na matang ka no ila temen ka no ila isti rela na pidon ni ka ktien am kani ka ktien ka jong play am ka pen thamai ya kata ka men sim barandala ya temen makanaram itnat pite ndala temen makanaro itbet ndala temen makanaram ani Shillong har bete namar balai bagadan ka ktien bagari kita aku aban ong ifi wabun sin ki brio ki tait no tang la Kamram ba tang la Kambun kun lai haga jinglong do anda ka ni ka brio ka temen la ithai inya ade ka rela da uni upri udan ni ka ktien wala da kala no man da kerta wala da ka sti makna ka ta ka jinglong do joka endre wi ka ba ka David ka ba itna namar lai udan ni ka ktien ba ni ka brio ka pdiang ni ka ktien ka ba brio ba hakmat jong ni tengah tadi inta kat banang ya kisni kani ka brio kanang brio kani ka brio kanang itnat kanang pho kanang idan borom percisaan kalong ani ka brio naki brio tam panumdan tat kum kata katanga ka jongpi hagani ka perthai mano mapelong ita katanga kum tadi mapi lalu kwa katanga ka jongpi kanlong kum kata ka bapi kwa amde maka kanlong jadi mapi ban penlong ika kumba mapi pikwa eka banlong udah ukris uba penlong ya ka balang ban penlong presentable ya ka khmat jongu dei ma u ba penlong eka kumta dei baka utrai ong pha kumta da em uklam ong kumta dei ma u ba penlong ya ka ne ka balang baka mang presentable khmat jongu tadal fikwa baka ka brio ka jong pm ka long presentable khmat jong fi fikwa begini ka brio kan ba brio ka khmat jong fi nengong ka de ka ktin ka fi ai param da kata ya ka ik baka don kam ga jim be jong kam pidei men pen biang ya ka lada ka dei ka ba le si pim itnat ya ka ba ka shu long bai plun plan kum ne mo le si itnat lada kata lipstick pen thiet lipstick ya ka le fi ko itnat ba kan tai bro ta la ne fi kwa ban kan riam da no no ka jan ka fi kwa ka pen thiet ma pi kan pen thiet ma pi ta dau ka mai ba
Pentit kita ke jinan kam joni ke tengah jukfi la fi kwa bang ni ke tengah ke jong fi kan long kum kata ke pi kwa bon si pitran no ke tengah paramarjan ni mana ya ke tengah la jong fin ju penbiang de itu tengah paramarjan tu penbiang tu tengah jong ki de tadai ta la fi kwa bang ni ke breu kan itnat em kut kum kata ke jing kwa ke jong fi de ma pin penbiang de ma pin penwan dore ka de fi ke jing long men sim ne kata ke par khoya de ma pin penbiang Tera pen style ba ya ka tengah ka jong fi am ha ka baken jaman sim bat la da fi kwa ra ka baken jaman fi kwa ba kan ni ka lok ju fi kan long simple kata ka shong api ka long simple ka biang kata tambah ka dei ben long bat kum kata ka ba fi kwa pi ngaju sunat kata dan ko jika ya ba ka Kynthei am la da fi ai kin diat am ka pen roi ma la da fi ai ujur am ka shat ujur ka pen long jenta de kana mala an bam ka bang nes ma ubi Lada pi ai ya Gabriel yo sembayam, na tau sembayam Gabriel kan ikon. But lada pi mudur pi ai ya ni Gabriel am da ka frustration ne. Perkat la shu pendom ya ka pi tiak si tiak pi shu tarai sni ya ka pi shu kran kum ne kum tai shu wo dong wo ne. Tarai ka ai ka ban mi na tu Gabriel. Lada ka mi am kan mi da ka bakraw ha. Ta ka da fi dom ju kan song hiyen. Ngal gani Gabriel am ya kata ke bapi bet am ya kata fi hapan ot ya kata fi am kata kan ni Gabriel kan penroi bet mal Gabriel ka dei Gabriel ka banang men penroi fi ai ka bakhendiat kan ai fi ka babun tei tal fi kwa ba ni Gabriel kan long jai ba ni Gabriel kan long ka bas dei ma fi ban hap ban sacrifice lot ya gi ai fi kwa Gabriel kan long kum ta kum ba pi kwa ba ka kan long but ndai tang ya Gabriel honre kan ka por ka clean job ler ki kaya Gabriel but ya Gabriel par utrai wong kum ni am wong tongan puli kan ka dekat ke ba arfu ar pan mo ngal nong besan ke dekat arfu ar ko onti ki Kynthei tu pen ko ngu il di haki tengah laki jong hi kum ba hau trai Kadang ni tengah mu ai pi ka clean ke jong blayam pi Gabriel snap ban pediang be ya kata doa fi ke badai ke jong trai am snap ban pediang wana mong tu lok tu pilih jisang stunga ngap dan bene kan ngam junga em pet ilada wai fi ke tin ke jong blai kadai fi bor siang mani sakri lang ha jo ke jing sakri ka jing sakri ke badap double sim ke jing sakri ke badap da ka bor ke jong blai ke jing sakri ke badan ke jing shana ke tin ke jong blai Tiki Kynthei tu pen ko ngo il di haki tengah lagi jong hi kumba utra bun sila isong kha pinang pen ko ngo ya ka kami teng nam pen ko ngo yu pa ban ka ba pi pen ko ngo yu tengah jong pila visu tu dalai isong kha ba pi ha pen ko ngo ya ka kami pa jong pi anda vila isong kha ba pi song marwe la pi ong ba ani nga dalai isong kha ngap ko ngo kami pa ta ba ha isong marwe pi ba ba sa mai san no ba pi long mi deng ne mi na no ban ya ka ba pi song kurim la da pi ong bang haban ko go bi la kimi ki pa kan ma ni ka we andala isong kha neng kong e du ble ba ar du nga jong fi ka family jong fi ka balai ko an kimi ki pa ila hiam na galis nei ka por ba jong kha neng kong du ble ba ar kimi ki pa ta da wang ko ki khon to go ila kimi ki pa ha utrai re anda fi isong kha ki Kynthei ki haban pen ko i ha utna jong ki kum ba ha utrai Berkong naba utengah ulong klik jong ke tengah kumba ukristu ulong klik jong ke palang haba ulong hi unong pen em ya ke met. Tading tam ngi puli ter ni i baka breu ke dan kam tang we tang ban syuka ngo. Mde menye menjor baka pop ken mau ke tengam keren yu breu besneu ulong ya di lang. An syuka ngo be nu ngade tengah di pa ro ko ngo ke babel kong ba thei pen ko ngo tengah ya di drops ya di lang di kiat di lang di auria em kam dei kum ta pihak pen ko ngo ya ni breu ubadan ni ka ketian bai ka ketian ke jong blai ni breu blai uni breu uni tengah jong pi bayalam ni pi hagalenti ke jing shisha pihak pen ko ngo yo ada pen ko ngo em ni breu ba ye pi em ka jing ke jong pi em ka lasu best la ka best ka yeng am ka lasu tenat kata ka yeng am ani lasu po la ka po ka jingker ku jong blai kawan ka jing sup ka jing kemen ke boro kata ka yeng dot kam ka jing roi ka jing par ani ka shuan la kawan ka jing sai so ki kon ki til kin kiu kin man ba ki kon ki ti ki kemen na balong ba kha ka yeng ka kum kata ki don ka yeng ta ki kon ki la ki sno kemen bat shisha ki long ki kon ro ki bala kerku dei ta kata ka ke jing kai ke ne ke sngi ke bantai ke ba kwa ba ni kai fi
bagi Shynrang kidan kamban it lagi jong ki tengah bang sngo bau Shynrang ro am hang ni ka ong komno ka khot ka balai fuai ka ong namar ka ni ubrio hang ni ka ong ubrio on i no elo kpa bela ka kmi u ne bala ka tengah ti ki baro arngut ki nyolong ka wei ka do ka ni ka jingmayan ka long ka ba kraw Henry nga kren sapang Chris pat sapang ka balang ubrio ro anda haba mdei tang ka brio dari ubrio ro anda bula ye shongka waban i no ya laki kimi pa ni tengi teng ni am ubrio la shongka ri bun kli bangja sing kimi ne bun kli thia ro sing kimi teng wong ni ngaladon ke ni ka tengah teng ni teng ma ma dang rit na thia mi uli thia ban ba kimi la jong ro nang long khulung te kan ma onda pila ye shongka kam dei shu pi ban le khari saying kami bal isa asatan man bulu te kapor ka jongpi anta kapor ka jongpi ka dei ba ka tengah ka jongpi ka dei kapor ka finia tei slok ka kapor finia spend time ka kapor finia plan ni ki nam ta ka yin sam ka jongpi plan nam ta ki ba kan jaman sim kam dei fin bulu por tham bat la ka jong ka kami na jong pa ni nga i kur ni nga i persa la pi kum ta bahana ye shong kurim Baba shong yingkur da bi gikur tading ta anda flayo gaspa ka poro mdei bishuli the yingkur ken ma fi haban the naga banta ki kun kiti gi jongpi naga banta ka tanga ka jongpi naga banta kata ka jing ba kata ka family gi jongpi fi long ka wei de ken ma ni ka wei nda fi shong kha ka tanga ka de gi jongpi ki kun gi jongpi ken ma ka tanga ru ba pi dei jong tanga jongpi bagi kon ru ki dei nak banta ka kmi banta kupa ki kon ru teng kim dei jong kupa ki om ki kon ki dei jong ka kor jongi dei jong ga yeng ka jongi kata ka bakla na ktien jong blai kani ka pensenjor ya ka long yeng ka long sen ka pensenjor ya ka jat ben rio kan mau ba ka tengah ka dei jong tengah utengah dei nak banta ka tengah bagi kon ki dei nak banta kmi kupa nan bala ban penyaklat iki nang ta Kadang tangka jinyak ke bawah ampen ya kelak. Kami kepas ngubah wat nom tuklar tan ya ka jingadei ki kon ki jongpi. Kam tam yu persa jongpi ne ka persa ka jongpi wat nom tuklar tan. Ai bikin ya tip hi. Ai bikin ya smutu hi. Kam tam la da ki dei ki bala i tu try kam tam la da ki dei ki be shakri tu try. Wat nom wan mushlia ya ka kam jong ki kon ki jongpi anda habaki ki la ya shongka. La da ki don kam ya ki la da ki dei sha ya ki ba pi haban ya rap kat kum ka jingla ka jongpi dai kam de ko pin tuklar yaki namar teng ki don kam ka privacy teng ki don kam ka ta ka jingla no teng ni osmo ka ni ka wei banda la shong kharu ni ulok em ni tengah wang ya ngin le ka kani ka tengah ko ni up depan jingbit chon ni mi pa la daptat la shong kurem ro dang le pan jingbit ni mi pa terda ka poi ka ta ka benta teng soba pisrob no trai u tengah jongpi un soba mau kini kawai ka babe em la la shong kham ka babe la shong bi la ka jong la da ka don mata ka long yeng em ba kini kami kwa ben control pa kwa ben control ang babe shong la ka jong pi sa wai no da ka yeng la jong ndi ba ngapun shit ngapun shoy ya pi em dei ka ta la ka ba ya pi ba bin shong la ka jong yang pen em ka gm ka ba fi ya tip hi rin tau Shynrang de ban biang kam ka jam de ban eat you try de ban shikri you try ba kini ka bril ko ngo i ba ni kurim jong pi wang tang ong pi kini ke long yeng kala best pala tanya duai ne ke por minta mong ni duai trane ke por nga aingo i me ko pang yo ban kran i kini ke ji kai kini ke por naga banta ki Shynrang ko try ki balong ki tengah bal ki Kynthei ki badai ki tengah but try nga duai ba kini ke ji kai ke ram dei tang man Shillong tang ga ji snow ki skor ande ke long practical ko try ke gm jong ki kon ki jame nga duai na kamta jong pi la phim ini ke tengah duai pila ya shong kurem pila sungya tentang ini ke tengah kam song bang jote ke jingkren joka ke jinglong joka na ngaduai ke por ba when yo she men sim ko pinyo e ke bor ke jong blai banga tep abi duai ma pi ngatep aba shakri ublai la ampin kala ya ke download jong ke tengah ke jong fi ne ma pi ke brio fi shakri ublai nu tengah e the nget bo un sakala nget bo un sa pai shu trai fila shong ka phim la shu ba nong ong la yo brio bam dei em nget pin duai ba ke jing duai jong fi kan pin kala oh yo nu tengah jong fi ne ke tengah ke jong fi
hadin nang tanga tiap bai try men so thau thamai ka long yeng ni ki khon ki jong me kam judan kanu kanu ko bla slam palat kam judan kanu ko bla deer palat hau try ye ki bla deer nga kwa banong fi ka don bi ka lat klenti wat nong tharai pin lek no shakut ya ka ba pin ya tarkot tarslano em utrai umman ye gata si sien bla ya so si sien belong ka wei de tang ka jingyap ka bala punya klat wat ai bo brio punya klat wat ai bo mano punya klat ini ki jing shong kha ga jong pi ya pi batang sedang ni ka por ka ba non fitei ya kata kan Nongkhryiem ge jong pi how Jesus Christ lamba ka ketien kadua ya ka khu fi komurang ba brio fin ik ni ka tna daga jing baro fin ai tilot nak mana ka tna ki ke ba ik men shwa kita baro fi ban khindu no namara la filaya Nongkhryiem kadai tang bat ka tna ban ma pi ka Kynthei brio ro la filade ka tna pin pen ka ngo ilo jong tna ba i ju trai kadua ga khu fi hang de ga sngi da ga jing ga khu ga jong trai kan ga long yeng ga long ba ka khu ki kon ki ti ki manang wan kin long ki blak ka khu kin long ki brio blai kin long ki kon sha ki ba i ju trai ki bi shakri ju trai ba ka yeng ga long ga yeng ga ba shakri ju trai kadua ga khu fi ki ba fi nang shi sedang ni ga long yeng ba ya firu ki ba la aslam kata ka long yeng ga long sam ga jong pi de jig ki ba don ngai kita baro kindo kindam blin thau thamai fi kum brio kum kurem ya phir kum ka kurem ngai try unang ye thau thamai nga dwa ya khu ya ga jingar khu ga jong blai ga sngi ji in jong fi kalong yeng kan long ga klein kan long ga kmen kan long ga sup kan long ga la khu ka ba dap ga jing po pai ha ga ba jaman sem ba ga ba kin jaddo ha ga teng jis dwa amen amen try nang ga khu fi ngin se kin do biang la shai ga sngi blin ta ka buram ju amen. We invite each and every one of you to the Healing Festival 2025, organized by Potternet Gospel Media Ministries. The venue will be there at Polo Second Ground, and the dates will be from the 10th to the 14th of September 2025. We invite you and invite your families as well. You can invite your friends to come to this Healing Festival. We would like to see you on these dates. Thank you so much. For God's glory. Amen.